Kabaning kong aino yo try ba obliging lang paro hakan ka port pamcha. Pangapyang sobhay piwe po way hakateng ka jong Jesus Christ. Lesyong ya syakmat ngan IT yo try le makaching duai. Kuk pang ka jingi baban kalam khui kateng ka jong. Wan kahima ka jong. Long kaman ka jong hak ne kumbaban. Ya rap yang ka try hakan ka port pamcha. Pensyai ka try dan simbu khui ka jom try ibu syakri ka jom try un samya gospel ane ka port pamcha. Pendap yang ka boh ka jom simbu khui ka jom. Hak dengan jong Jesus Christ. Ubana sengapan des bang chukun tabahala ka chaman. Hagan ka por ka baman tang akwa bangin phalang na gospel ka jong Marcos kalong ka baar ka khot ka baning kong ter hadu ka khat ngai skam pikan mau ya kan ka chingjang bad ya kene kamba ka bau chisu ole ayat naman shua bau chisu Kristus pun kia ya pang yap sheliang bau chisu Kristus pun kia ya pang yap sheliang ngai skam kane ka jintu khana kam de shuk bathama ya ka jing ka jongpe bad kane ka jintu khana ru kam de shuk ka barim ka jing im ka jongpe. Let's say play a snow la teman basan. Let's say play a snow la dikon. Let's say play a snow la basan. Let's say play a snow la pastor. Ekino hikai ke jong pi. Hering akwa ya pi. Pengin pai man chashko hering akpor ke bamenta. Ke ba man sim ke jong toy pun ki yanga. Ban ra ya kamat lembaga ni ki dikhat. Ba lembaga ni ikamba ka buci sule. Hai skam pikan mau ikan ni cintu kana bene kamba ka buci sula heringa kuat mai tu kum ka kana langkot sepang kan ni cintu kana ka baca kan ni cintu kana bakan ni kamba ka baca hak pernam ka buci su Chris lawan hawe ka senang ka pernam wala syong hangta kenjat sengi wah haba usyong hata ka jaka ita gi pajba ki buriu ku dan ka snong kila esnyo syapang uci su Chris kila esnyo syapang uci su Chris uton hakawi ka yeng bat haba ki esnyo syapang uci su Chris baro kila mare syata ka yeng bale ilung lang bat kila lum hata ka yeng bat haba kila lum hata ka yeng amdan jaka syu hata ka yeng para po jing khang ru ladak ki buriu sudah amnyam jakasyu atau gospel henry kata pot ke para bengai adon samut kibriu kia bhar barra yo pangyap sheliang yo I baka yeng keladap na kibriu amnyam jakasyu bandrung apa ka jingkhang anda kelapit dia kata tuming kia penhiar yo tabri bayap sheliang hajan ke jong Jesus Christ pat habau Jesus Christ yo I kata jingat ke jong ki uang yau ta biap shiliang uji sekes uang kumne kokun lamap no eti pop jome ho oi ha kita gi jaka ki don kita gi nong tho ki bo walk down let's say ke zaman sim la perkhat ya dehi kum kan jing perkhat ki don balai une ukan ben blai ue balapan map eki pop hari tang blai padu jisul ong iki balai bapia pusan yakini ki eru halah danot katno ka bakam jamban ong hau tawa pangyap siliang lamak yaki pop jome ne ban ong to yang to rano yalaki jingthia to ya iru Jesus Kristus ong hato kam sut ban ong lamak yaki pop jome ne ban ong to yang joj to ra ka jingthia to ya iru nge scam bakam ban ong ra ke cinta beriat banyak ke bohong lama pikir Jisu lapai hata kapor no ta bayap seliang palu ong kumnen hame ngong to yang jot to ra ialah ke cinta batolet salaye dia kata por kumne hi bayang hakmat kita ginong tho kita gi panja bat la sim ke cinta bat la ra sing haleluya kibio iya tak apa kila yaro yo try ba belai kida ong kumne mana ru om jo ikat ne kamba kene kam pla ka laja hakan ka por ka bamta ko para bengai ki khun samla we snyo lembaga ne gospel ka banga sama ne ka por ka bamta
Ngakwa banra katu kat ne kimat la makan ni story ke cinca. Hoi malaka por la se pelapusan se kamba ka bu Cisu la. Bau Cisu don ka por man la kamba langi wan hajan ka jong Cisu terus. Haroyan ka por ka ba menta. Ngakwa ba people cimut ya kini kisah mut ki ba bhar yo ne bri ba yap shiliang. Hatu perkhat makine baru samut kidan kacu ka bot. Hatu perkhat kini ki samut baru kidai ki beri wastat. Kidai ki beri wastat baru. Kumbanga ngadon la kasap hi pidan la kasap. Kini ru kilap pendan la kam ka jongki. Kumbanga upini dan. Henry ka sot nak kamat ka ben kong pinsiam ka long. Kidan ka we ka cingmut. Kidan ka we ka rai. Hi ka rai ka jongki, ka rai ka jongki ka dei. Ba pen poi yo ne bri we yap sheliang hat kamat ka jong Jesus Christ. Hagan ka por ka para bangai kamat ka baar ka dei. Kidan ka we ka cingai. Kini ki samut kidan ka we ka cingai. Langin pai ka stish ki habru ka lomba khat we ka dikot ka baning kong tin ki ong kum ne ka ta ka cingai. Dei ka cingai ka long kata ka ni so scam ya kita ki bangi karamen kata ka cinten ju ya kita ki bam yo i. Hapadeng kata ka cinten ju bagi syam. Apa yang kita dipai-pai jinten juk isyam Henry kidan kata ka Jesus scam. Let's say ka sin ka baning kong bakin sa Melayu o Jesus Christ. Henry kidan kata ka jingai keng kata ka Jesus scam ka jongki ka jing kermen ka jongki apa yang kita dipai-pai babun tamat ka balai ka dei bagi long shit tali ka prapna. Kilong shit tali. Kini ki samut kilong shit tali ka cimut. Shiteli ka bo, shiteli ha baro. Lese kita ala ka sap ka jongki, ala ka rukam ka jongki, aya kam ka jongki. Henry kata ka por hilong shiteli gan pen em ki mansin bakor do. Aku aban ong ya pi, hagan ka por ka ba menta. Hagan ka rikasi ka batip ka rikasi batip brutip lai. Hagan balang ka jonga ka jongpi, ka snong ka thau ka jonga ka jongpi, halong yingong sem ka jonga jongpi, hagan ka por ka ba menta bun ki ba yap shel yang ha kan jaman sem. Boong yap shiliang ka jaman simpi sotu siteng ni em hau Chris siteng pat ni yap ka perkai kapok ro ni le hau try ngai yap shiliang ni long Kristan tang bang ni le ru kam yong satan ni yap shiliang kat sa bang phai ka balang kum chu bun ni wan jing asang ru ni wan tang ka do haying asam ru bun bang ni syakri hau try tang ka do tuan ka tu kan ni ki kam kibam semlai hab ketum kaman ka jong trai bun ni yap shiliang hab kan jaman sem pat habadan kini ba yap shiliang hab kan jaman sem ka parab ngai ngiran kami kin kisangut ki ban ra ya ba yap shiliang hakmat ka jong Jesus Christ ban yo ya hato ngal phi long em kin kisangut banan ka wei ka chingai ha balang ka jong phi long em kin kisangut kilong kemi kilong pakai kun sama ne hato pi pilong em uwe na kita gisangot pankit panra ya bayap shiliang hakmat ka jong Jesus Christ hato nga ngalong em uwe na kita gisangot ada ngilong shiteli ka parab ni kumbolong kini shiteli koi ka cimut koi ka cinga koi kilong shiteli ka por may kersan lang uwe eskam onam don uwe bayap shiliang ro nama kata keparab ngai dan kam kini kisam pengilaan pin em ki man sin makado nga ngana la marwei pi pinam la marwei dan kam mai trelang ndai manga ba pi pin em ki man sin makado ndai manga pi we po Kristan ki jong Jesus Christ pin em ki man sin makado Kau sosi kalong ngawa pi ngilong ki bri ba shiliang kumlong pin em ki ba shiliang doa hanya kapor ke bamanta in kat yo Jesus Christ kam pen im yang ai pi mi kong kena mengilang pen im ki mention ke bakado ilan kam yo Jesus Christ ko para ngai ai nga pi ro compare tangi don la ka jingnang compare lang don la ka jingai ka jong mention bakot compare la jorong ngalongkat compare la nangam nang doa ai bengilong gini ki sawut hapreng ki ching hapreng en shutom indon ka we ki chingmot
Kawai ke cingai pangilong siteli nyatri lang kampel lang idon ala kabor kampel lang ilang kipas start ni lo duna ka jing start kampel lang itrot ni klan hering nyatri lang pan ia meki men simba kodol la kalong hapo ka balang ni la kalong hapo kalong ilang sem ka jong pi ni la kalong ka snong ka thau bangidon na kinong ki jaka nyatri lang pan ia meki men simba kodol nama ngidan kam yang ai pi pangin trai lang nakaburam ka jong try hakateng ka jong Jesus Christ ubanasret ubelengker kuy pi mentap hadu ki bom chikoy amen